Synjuk ki Rangbah Katholik Nongpoh Parish. Kalau khot badwer ya barok ki para Rangbah bad ki rungit jungka balang Katholik bani poi pai ba saka jingïakynduh jungka jingïakynduh bakhat nyo jungka seng Rangbah Katholik Shillong Archdiocese kabla abu banlong akhat pra bar khat khanai trik uyayong arjat funrew Nongpoh Parish. Ya kanel pentip do president ka Synjuk ki Rangbah Katholik Nongpoh Parish ba Vincent Im. Habai day berkane ka jingïakynduh MLA ka Nongpoh constituency ba Meryl Bons Im. Haga jinolang Parish Priest ka Nongpoh Parish Father Peters Imli ringkat kinong ilam ka Synjuk. Haga ru tarik uyayong kilali benjurep ya ka jimpun krep bo per na bantaka te ka jingïakynduh. Haga te ka jinjurep kala pej benia iki jinjuna ki berangsa bat ki bron kam ban penbiang khnang ba ka jingkenduk kan long ka biai bej ya jerti ber ka baseso. Nakal yang MLA ro la ka jingtrelang ber ka jingkersan bakpura ban pelong ka ni ka jingïakynduh jo ka seng Rangbah Katholik Shillong Archdiocese ka bejob ka bron burom. Ni nakal yang jong ka seng Rangbah Nongpoh Parish Rangbah kane ka khubor ni khot snobhaya baro ki Rangbah jong ka East Khasi Hills but Riboy district bakin bapinewan sya kane ka jingïakynduh ba jong ka Archdiocese ka jingïakynduh ka bakhat nyo jong ka Synjuk ki Rangbah jong ka Shillong Archdiocese baro away ti ngi khot ni wer snobhaya phi bapinewan sya kane ka jingïakynduh ba jong ki Rangbah ka ba long ha ka khat phra bat khat kendai tarik jong ubnai April kendiat hak bidai bat ka parking ni kwa ban pentip ba nakaliang jong ki Parish bon than bernihat na kadhor na tengah bawaya lenti nak itu ki na room ki sobha ban sange bej syaki bentra jong ki service route ki basharum bat ki bawan nan neng kin sange hati service route baru aliang hamtam ki bos ki bahe ki nomon rung syane sya bentra jong ka Parish nak bentra ki delicate pada ki benwan adu ka singi sajan kin sange bej sya kini ki atli ki Madan School jong ka higher secondary but secondary school jong ka St Paul's na ka bentra ka parking bat ki don ru ki jaka yo step ha ka bangi ki volunteer jong kin sa penbej di hak bedai kene saksin nak liang jungi ka seng Rangbah Nongpoh Parish ni ai ka jingkit bok kiryang ba phin ya poisuk poisan klem kono ka jing klem kono ka jing ma ka besau ka tiya jong phi ni kermen ba phin bleu ni ada rengkat bat phi ndor rengkat bat phi bat philah ban poisuk poisan ha kene ka Parish ke jungi di blesbun ubleu nang kerku kedok ya phi barok